jingim, shi tylli ha ka jingsuk. Ngin ïa im kum shi para, ngin pynphriang khubor babha. Shi tylli ha ka jingim, shi tylli ha ka jingsuk. Ngin ïa im kum shi para, ngin pynphriang khubor babha. Ka dei ka saiñdur Blei ba naduh nga dang rit hi nga shait ïeit bad itynnad eh ka ïing une ka Katholik. Ba nga long ka khun Presbyterian ruh, hynrei ngam don mad, nga shait khroh itai paralok jong nga ba in khot lang ïa nga, itai i dei i Thiridian Jait Lyngdoh Marshillong. Iba dei na sien Kmawan, ka sah ha Mawat. Te sa i long paralok bha bad i, para marjan, ngi long kiba duk kiba rangli. Te ba shem jynjar bha itai paralok, itai i paralok nga ju leit synran bor bor ïa i. Da kata ka jingleit synran ïa i, nga ïohi ka ïa kata ka ïing khuid ïing kyntang. Ka pher ka ïing mane bad ka ïing mane Pres, ka ïing mane Phadar, kata sha nyngkong kata ïa nga. Te nga ju kwah ban leit, nga shu don kata ka jingitynnad, kata ka jinglong mynsiem ngam pat tip. Ngam pat ngam jylliew tu i por. Te ïa nga long ka khun Khristan. Ki don hi ki jinghikai, ki ju hikai ïa nga na ka history, na ka Bible, history Jisu Khrist, ka Bible. Te kumta shibun nga ïoh jingsan na kane ka jingpule. Shibun nangta. Hadien hadien nga dang la heh, kat la nang heh, shuwa ban sdang samla rit kumtu. Ka don ka jingithuhpaw ka ba nga kat ba nga nang thiah mynmiet. Nga ïoh thiah mynmiet. Nga ïaid ha kata ka lynti kat kaba khim kaba dap da ki shah. Nga phai kumtu ruh nga kynduh, nga phai kumtu ruh nga kynduh, nga shu dem rit kumtu. Nga shu dem rit kumtu, nga pynrit. Te hadien ani ka jinglong ka jingpisa ka bym lah ban ong. Nga la kut lad, shuwa ban lait, ka long kaba eh bha. Nga ïohsngew ïa kaba ïe, ba riew sha te sha ïing mane Phadar. Nga lait khloit hangta, ynda nga lait, ki ïaid tang ki Phadar bad ki Sister. Kata ka lynti ki ïalam. Ani ka dap ka jingkmen jong nga hangta, wa hangne ngan bud noh kitu, nga lait noh kata ka jingeh. Ha ka jingphohsniew ka. Ha ka jingphohsniew nga nang khynnah samla. Samla, samla ke. Long khynnah ke, ka pat ïa ka jingmut ta ko. Te ïa la jingseng ma i pa sha Mawngap, ka long ka district. Kata ka por sa shnong Phadar. La poi sha biang shnong. Te la nangta nga ithuh ka i pa. I pa da kaba khia mynsiem i pa. Ngi khun i ong kata te. Don ei ei ka jingthmu leh Blei mo. Tang ba phi la jop ngur san na. Phi la lait em ka jingeh. Tang kumta. Im pynshai ïa nga. Hadien hadien kumta nga la sha shnong ruh nga ju ïalang paralok tang bad khynnah Katholik. Nga leit bam Christmas ruh bad ki, por nang khynnah. Namar ngi ki mane ka jingïaid shnong. Te nga long nga ïa ïeit bha tang bad Katholik. Ka thaiñ Nongspung phi sam. Thaiñ Nongspung. Kata ka por nang dei Phadar Arthur Phadar Pynmalu. Nang don Phadar Pynmalu. Mynta dei Phadar ki ïa issue mo. Kam pat kut kata. Ngan bteng biang ki noh. Ngan bteng. Bteng, ha. Oh. Ynda nga la poi sha shnong, ynda nga la shim ïa kata ka jinglong kmie long kpa mo. Te U Blei nga ka don ka jingkhot, nga ngeit skhem ïa kata ba ka don ka jingkhot U Blei. Ine i head catechist i wan sha ïing, kane ka khun nga kaba heh ka la, mynshuwa te la pass class 6 te ki la shah ban hikai. Ban hikai skul. I wan khot. Ïa ka khun. Ïa ka khun. Don khot na ïing. Nga hangta ka la shong trai bha kane ka jingngeit. Jong nga long kumne ruh ka tad kata. Ka kylleng ka balang. Te nga kumta kein ïoh ka jia ei ka balang mo. Nga khot ei ei tai tymmen basan pa ei tai rangbah, bah jong ngi. Nongspung nga khot nga kylli ei. Ym lei lei hep lei lei. Lei lei phah lei lei. Tang u lei lei bah. Ka tieng mo namar ki don ka aiñ jong ka balang president, not balang, respond balang tang ka tieng. Nga ngam shym don daw ei ka balang naduh nga nang khynnah haduh ba ngan da mih. Ka balang Katholik. Nga ïeit thoiñ thoiñ ka balang Presbyterian ruh. Tang ba kata ka jingim jong nga ngam suk, ka tang la long jingïaseng Katholik te nga poi. Namar ba nga long paralok, ïa poi jingïaseng sha Lyngkhoi, ïa poi sha Laitlyngkot, ïa poi sha Laitmawsiang, ïa poi kylleng kylleng. Te nga tip lut ïa ka balang Laitmawsiang ka long kumto, mynshuwa kane ka Marbi ka long kumto. Kane ka parish kumta kein ter ter, mo, ym pat don parish ter ter por. Pat da nang pli kein. Te la nangta kane ka jingim jong nga pat da nga da ngeit skhem ba ka don ka jingkhot. Ka jia sa nga la long kmie nga la ngeit bha nga la aiti lut met mynsiem ka kam Blei. Ngam ju bynnud, ngam ju tyngkai. Ki wan ki pastor ha ïing, ki wan ki Bible man, ki wan ki briew pastor ki ba kumno, ki pastor ki wan sah beit te. Te la ka jingïakren, ka jingïasyllok ba kito nga nang ïoh mynsiem. Nga nang khlaiñ, nang kham khlaiñ shuh kata ka jingngeit, nang ïoh bor, ïoh bor te. Te ka jingtlot baroh ki shai, ka jingdum baroh kumba ong noh mo. Nang kham shai, nang kham ïeit, kham ïeit. La nangta ha ka snem nga leit jingïaseng te ngam ïeit re. Ïa ka jingïaseng Katholik shisien baroh nga leit beit. Kim ong ïa. Ong ki ngan respond balang namar leh kumno long teng teng te mo. Ka long jingïaseng shane sha Marbi long passion ong wan beit. Mynshuwa ïaid ka ïaid ka dang. Ka dang kylli tu por mo tu ka. Ïeit thoiñ thoiñ. Tang ba ban khlad te ngam lah. Mynta ka dang ki ïaid ki por mo. Te kaei ba pynkhlad pat? Kaei ba pynkhlad? Lyngba i thied i li u da ba i shongkai. U Blei u la khot ïa nga ngam. Ta sa ka jingsliang ka jingïohi pa bakhuid hangta lei ka nang kmen nang kmen ka mynsiem jong nga. Phi i pa bakhuid? Nga ïohi nga leit. Phi leit mo? Nga leit nga poi. Wan pa, wan Pope John Paul ba ar. Ka jingïaleh bad nga bad kpa long kum ka thma. Nga dang rit palat. Nga ïai ong shai ong ïa kajuh sha kajuh ngan leit sha ngan leit te. Ïoh kpa. Ngam pynheh sha ngan te. Okay. Kiwei kiwei ki jingïakren. Nga kum ai ne ong. Rei ha ka tu ka por pat. Nga shu pynrit lai sien shi sngi nga leit kyrpad. Ha kaba kut ka don kaba lok ong ngan peit ngai kut ki leit. Kong ba plie shen shen ym leit, leit peit Jisu. Mo plie kena kum tip. Tip mo. Ban ong leit ïaseng leit mane Jisu. Kena. Khe, leit peit ma nga khun. Wat khuslai leit. Bad ka jingpoi jong nga ha kato ka jingleit ruh phada. Nga sngew ïa lade kum kata ka Pentecost. Kumno nga nang marwai thik nga nang marwai thik ka bele kato kali. Oh, phi ong. Ka jingkmen. 4 tarik February 86. Ba wan Pope John Paul ba ar hapoh Karfling. Kita ki jingeh ki wan tynjuh ma nga ta sa sien. Shah beh ka kali shah ta shu pe ko weh kumto lo thiang kumto kumto. Hangta ka wan ka jingtap dum lo ok bor ban nga. Kumba ngan jam mat nga dang khrup ka thok siang ko. Shah beh kali? Hangta Ñiewmer. Oh, Ñiewmer kim shah ban rung. Kim shah ban rung khlem da pass kali la khlem. Khlem ban pass. Oh. Namar ba la kmen eh. Ka long kum ka jingïaid pilgrim kato ka jinglait. Lait kein. Ka jingshah ka jingsngew jong nga ka long ka jingïaid pilgrim. Ka jingkmen te. Te. Nga ngam nang ngam tip ïa jong mo ban ai jingmut ïa ki ma ki ong ïaid noh kali ïaid noh shakhmat ba tang shu ïaid ki la pynbna mo ba kin ïaid shuwa kali phada lai. Lai kali ki don. Tang shu dep ïaid kali phada ki shu vote ki. Te ki Te paralok pat ba kwah ban pynkloi te ïaid noh shakhmat, shakhmat te driver u long kumno ngam tip ïa tu ïaid. Te i nong ta pass i pat wan. Te ko ñu ma sa beh. Hangta ka wan ki jingtap dum nga nga dang khlem ko sa ngam peit shuh ïa nong duwai. Ko Blei nga ong jubab sa. Ka jingsang ngam sing. Ka wan ta ka jingmut ka pynshai nga hangta. Pha wat sngew, phi wat sngew ïa. Phi nga ong ni ruh mlei lei namar ba. Peit hangne u hiar hangne. Ka wan kumta. Ta. Tong leh noh kumta ba rai. Ban Phadar ha ka por tang shu peit. Itai Phadar la i kdap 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 kdap. La wan sha ta ka kali ong. I hiar noh nangne mo shu ïa. Katai ka minibus ka la nong tai. Poi ta pat dei shu volunteer, long ka dei phi nang na ei. Shu ong ta, oh, hangne, hangne ka ïalang. Ka kali bishop ka ïa hangne. Katu kynti ban kiew kynti. Kali ko di ko re. Te nga nga poi hajan eh ka dei i hun ba ka dei i da la ka jong ka khmat hajan. Ka jingkmen ngam thngan shuh, ngam srang shuh. Ani Ha kaba khadduh eh. Ngam don jingmut hi. Ngam shym mut ruh ba ngan ei sa ka jingshaniah Pakistan no. Shaniah ba ta pada khein kumta. Kmie kmie dum. Te rar ba phla ka long. Ngan ïathuh ka shu ma ïa. Kaba khadduh eh dei hangne hi ïing. Wan hi ïing. Ani ju leh sngewsih ban ma ngim leh jingsngewsih ngi pule peit noh noh ka bai pule ta da. Ngi leh tang ki jingseng asin ban leh ai. Noh jingainguh. Jingainguh. Ngi leh jingtong. Te ngim ju kap seng seng leh. Te ki kham tuan tum beit tu. Te ka duh ka dei ka nongkai klas hi khynnah. Katu ka por. Ba kim pat long ïaseng te ki sngewsih shuh, ngi khlem shuh, ngi leh shuh, ba sangeh shuh te. Ngam pat rai, nga duwai ka U Blei, nga duwai te nga duwai. Beit sa pada. U Blei u ïalam shano. Nga ma song ha ïing tip ïing te ngam lah. Kam dei mesti. Ka jingseng te ngam dei dei. Ngam lah ban shu duwai ha ïing. Dei, dei. Namar katei ka long ka jingkhuid jingkyntang ka pynitei khnang. Mo. Dei. Ka jingmane ka jingkhuid jingkyntang. Pynsa me ka ktien U Blei. Ktien ba im. Ka pukri ka jingim. Dei na ka um ka pukri ka jingim. Dei me. To pada la nangta. Ka jingïaleh. Ine i paralok la dep kren nga ta ktien mo. Ta ong sangeh noh shuwa ite ine. Ha kata ka por pat ynda dei leit ïaseng ba da. Ïa leit dak kaba pyrkhat jngai noh. Ïa ba hep ïa mithuh ïa noh mithuh. I tip hi la bad ka duk la ngut khun. Ïa shi bet tang shi kontrak shi bom tiang shi peit ïa mane la um si. Ïa jingda la rwa jingla niam la. Ura pra shano tu jingat la. Wan ka jingshai te beit jingshai ngang ta. Te nga khot jingïaseng ïa ki ha kata sngi ba tang sang leit nyngkong hi nga ong wan jingïaseng sa ba. Sa ong sumha mo wan phi la ma ïa wan jingïaseng. Ba hano hi ni. Phi khot jingïaseng syndon. Nga khot jingïaseng syndon ha sngi Balang. Te ha ta sngi Balang ki wan nang te i Smon i Miss Beth ki wan man ngut nang te nang ngut. Hynrei ynda nga la poi, ynda nga long Katholik, nga peit, ngi peit shano. Kine Khristan kim poi jingïaseng. Ka ktah biang ïa ka mynsiem. Nga duwai biang ïa U Blei, pan biang. I ba la long Katholik ba kim shym la long ka nuksa. Oh. Kim shym la long ka nuksa. Kim shym la long ka nuksa. Oh, Phadar Conrad nangta. Nga duwai U Blei kumno ka jubab se. Ka jingthmu jong nga mynshuwa nga thmu mynta, mynta ka long kumne. Sha Mawmusiang te Phadar nga leit jingïaseng sha Mawmusiang ngam lah shuh, wat la nga jingpang ngam lah shuh. Ka pynshai. Hangta kein Phadar ka mynsiem jong nga ka suk jai kumno ngan leh. Ka dei ka jong U Blei kaei kaei kam dei ka jong phi. Dei noh utu, utu riewspah u samla Jisu u ong. kynmaw kein. Die noh kaei kaei kat ba me don. Sam noh sha Baduk. Baduk. Ong la biang lut na dong ha dong. Sa kaei ngam, nga dang duna, Jisu sa kawei me dang duna. Kata te phada, te wan kata te jingmut. Dei, dei. Tang duwai biang. Ka lap noh ka jingpang ïa nga te phada nga ïathuh ïa u heh. Tang shu wan kata ngam lem. Ïa jingshiang ma u heh. O ba nga ong kumno khun dei ai jaka ïa mano mo. Pat ka jingïoh kane ka jaka ruh ka long kaba por. Hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingkyrduh, ri kynthei te phada. Nga long ri kynthei. Te hynrei phim bynnud pat ban ai ïa U Blei. Bad kawei kaba sngewtynnat shuh shuh ruh ïa ka ïingmane ba tei la ai nam ïa u Pope John Paul. Nga ïeit u John Paul lei te ngam ju klet. Ha kato ka sngi nga sngew kumba nga kiew sha bneng shu mad. Mo te kita man. Ta ka jingkmen ka mynsiem ma. Ka kti shu kumne kam thait shuh ba ngi khuid ruh ma da. Ba wan da ka helicopter mo. La poi hangta, la poi hangta. Kynmaw ngi rwai. Welcome u Pope John Paul. Em slem ko Pope John Paul. Paidbah baroh, paidbah baroh tu mo. Haleluya, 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 haleluya. Ani. Ani. Ka dei. Te mynta ta kein ka ïingmane jong phi ruh la ai nam ha u. Dei ma u ban ïada ban ker ban da ïa phi kajuh ka mynsiem, ka mynsiem shongshit te ka dei ban wan. U dei u Pope missionary te u Pope John Paul. Dei tang kata kam kut tang kata. Sa shi kata ka jaka ba thaw ïingmane ba nang sah shi shi shnong. Ruh ka dei ka nongrim nga. Oh. Mynta ki ai nam Mother Teresa nyngkong. Oh, shatei kaei ka shnong phi shatei? Lajithuh. Lajithuh. Ki sah Lajithuh. Oh. Ka mut ka dei ka nongrim jong phi kata? Ka nongrim nga palat. Ani. La ong noh ba ka mut phi la dei ka nong ai jaka ïingmane kylleng kylleng. Ani phada ka jing ka saiñdur Blei nga sngewthuh kane ka dei ka saiñdur Blei, kane ka jingstad nga. Pali shu alang ne tu. Saiñdur Blei. Ka dei ka saiñdur Blei. Te nga ngeit skhem ba la ki jia kine ki jingeh ki jingleh katne ruh ngan ïeng skhem ngan ong. Dei. Ngan leit ban dih ka um ka jingim na katai ka ïing khuid ka ïing kata. Dei. Ka ïing ka um kyrkhu. Dei. Haba wan ki jingeh ruh ka jingpang ruh nga jop da kane ka um kyrkhu. Dei. Um kyrkhu mo? Nga dih tang um kyrkhu, ym dih duwai. Ish. Ka dei ka jingngeit jong phi mynta kane ba phi shitom eh kynmaw. Hangto ruh nga ym dih duwai, nga briew te duwai pynlah na sarat. I Bah Heh shatei la pynlah ïa u um kyrkhu. Bad ito i um ba phi ai phi nga kumno na pada. Tu bad kane ka um kaba ïoh te ñiewmer. Ñiewmer. Kynmaw. Kato ka um ba sa ïa wad aiti noh phi kum ka ïing. Bad ka nga ïing, ka ïing kato ruh ka long kaba jop. Te nga ïa phi nga sngew ïeit haduh uta ngam, nga sngew shi kawei ka bynta nga phi long pa mynsiem kawei bynta phi long kñi jong nga, phi tip lut ïa ka ïing jong nga. Nga phla lut phi sa dang ngam duh tyngka. Te phi la ai sa kane ka ïing, ai shuh shuh ka jaka la heh mynta ne. Blei. Ngam lah ban siew kylliang ïa ka jingdeh babha jong phi ruh ba ka jingpynshai mynsiem bakhuid ïa phi ruh. Ngam san na lade ha ka jinglong thulei, ngam san lyngba ki pa mynsiem.